ka chingsong komen shibon ba ki pai ba nong kersan pra hadian ba ka Voice of the People Party kalanang pendep ya ka kular ka congka kumba kelak klei hakapor yalap ya ka election ka congka ban penduk pendam ya barok ki kam bamsap hapo ka celah kumta nakaliang ki pai baru kidakwa shisha batrang ban yokno ya kata kacing sensar da kelenti ka hok hapo ka cialam jongka seng Voice of the People Party nginam so phla ba andan ki bansuan ni ka Voice of the People Party nang ne sakmat Henry andan khambon pat ki baso tanat ban yoi ya kacing persang ban penkhoi ban penbei ya kacing la thormor bat ya kacing la jubor jong kita ki badan hakabor hakipor balalik ni ai kacing kersan ka batang ya kane ka sencam baka isi kalasium ka district council kade kecong upat ba barok kinong senong ngidan kaco kahok banyo kicing mentoy ki bami nak ka council la kalong kala cingarap scheme ki kam ki cambat ki wei kumtangi kermen rusian baka isi kan tauno da ka recruitment board lani ka tanat penrungkam ka bakar pang ban penbanano advertisement shen ya barok ki kam ki balai ngin yakun habasit habasai ki bastat batri stom bat ki brehok ban yo kin yo ka bakut ka bakhado ka district council la pentulun da ka pisa chongi ki pai ba barok ngidon kaju ka hok la penkut kane ka kerwo kubleshbon